Hadin ka jing khun jong gi nong tre gi snat trikam baper jong ko sarkar ha nong po ha ka jing penilai kai football ha pham sim kabla paniai da kanang kersiu tia players youth club menta kala poi ha kawat ka on penilai kai bani kini ya kanam ladu ya ka on penlong ha ka arpo hendriu tre ujeliu arjar arpsan hamadan NSCA pham sim nong po ha ka por arbaje no phaisingi Kino penyai kila pentip ru ba ki artili ki senat trikam ko sarkar ke bani kini ya kanam lado ki kentup ya ka office trikam u deputy commissioner presya ya ka office trikam jong district sports officer Kini kide ki kor komputer ki ba internet bador badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera ka ba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number Pra-iway lai arnot sau pra sansau lane pra lai nyo ar nyo sawar riu nyau